Subahaya. Haga kerteng ukpa badukun badumen simbakui. Amen. Kajin ye jong try jong yu Jesu Christ bat kajin ye jong ublay. Lem kajin ya slog jong umen simbakui. Kindon ringkat bat pi borabor. Ringkat bat piru. Hakane kemas ngin duai kerpange naga bentai kong enegara ni ibadai kesngi khajung i. Ngi duai bo blete kendat ungkur kui ya kacin tumu bahajung i kam tam ya kaying kasem jung i bat baro ka jindon kam ka bame i don kam blay undon rengkat bat i ko men ko para to ngin ye kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki bala kre ban le niam ki jing maya bakhoi ngapla how blay badon bor baro badia pi ko men ko para Bangalale pop shibun da kijing perkhan pada kitien da ki kam pada kijing le klet da kijing le palat jonga da kijing le palat jonga da kijing le palat bakrau jonga namar katanga kerpade kamaria bukut kabayai sa katay sonti yaki angel bad yaki rukut baria pi komen kopara banduai na gabenta jonga how try ublay jungi Ublay bedon borboro ni snayingi bandalama biki pop jungi unyalam yingi sha kajin bam jukut. Amen. Go play his name.
Tongin ya duai in duai jarjar naga benta ki jintmu jungi shimet ki jintmu jong kayin kasem jungi ki jintmu jong ki himen ki para jungi kam tam naga benta gitu ki bapang ki basitom ni duai kam tam naga bentau sambor simyong bat kayin kasem betul na pedang kejing pang kejing shitom bo boleh try kendan pen koi pen kia eki ni duai ro naga benta kajing sup jing sain ha kapertei ni duai naga benta ki ying kisem jungi baro bengin yo kejing dam kejing kerku hau neus nem ni duai sa sin naga benta i kong enegara ni ibar kayes ni kha jungi kokpa tu ai bangin penlai jing mod iki basyong nia ha ka jing start berkajing ie kumba melapan pau hau khon jong me to yarab yang i banlong kumau ha ki tin badha ki kam ngi pania ka ne do try jung yu jesu Christ khon jong me u ba imod bas ni sharang kan ban me balumen simba khoi we u blay junom la junom Amen. Kajing puli nakagita peningkong Samuel. Hakitu kisngi usol ulayeng bad ulalek hiar syari kenja zip balai hajar ngut kirang kensai ke Israel bantuat yu David hakari kenja zip. Kumta u David bad u Abishai kilalek menmet syaka kenhon sipai. Bad usol ulayotia lengai hangta hakajaka dara. Bad ya usum jong u pat ulasi akendau hajan kakli jong u. Bad u Abner bad kekenhon sipai kilatia saudong jong u. Ti u Abishai ulaong hau David. Ublay ulai yu nong shun jong pi hakti jong pi menta kesngi. Te namar kata sya yanga bangandung yu haban depay kendau tang sisin dong dau som. Bat ngam dadon kam bandong yu arsien. Henry u David ulaong wa Abishai. Wat penyap yu namar u yu bala bandra yala kakti persya yu bala pensle jong utrai. Klem dekit pop. Kumta David ulashim ya usum bat king najan kekli usol. Bat kilap hedna. Emsham dan by ya kata. Ne batip ya kata. Lani ubakendit. Namar baro kilayotya. Naba kajingyotya kabakraw na utray kalaban yaki. Nangta David ulalay sa silyang bat ulayeng sa jengay halor uway ulom. Kajing-jengay hapadang jengki kalapaji sibon. Te David ulaong. Uni hang ne usum kosim pa yuway nagisamla banwan siyem ya u. Utray uay baynong ya ubreu baro nakabenta kajingle hok jong u bat kajing kong u jong u. Namar utray ulay api kakti jonga menta kasngi. Henry ngan om saya la kakti persya ya u bala pensle jong utrai. Kaketien jong utrai. Oh
Kajing puli na kashithi baningkong u Paulus bakut ceki Kristan ha Korinth. Ko para u Adam u Breu baningkong ulakala long kamensim kabaim. U Adam bakhat dopat ulakala long kamensim kabaai jingim. Penban kamdei kabakenja mensim kabawan ningkong Henry kabakenja do. Bat nangta sa kabakenja mensim. Ubriu ubaningkong ulalong nakakendo balatau nakadomet. Ubriu baarpat ulalong nabneng. Kumba ubriu uba nakadomet ulalong kumtaru kilong kita kiba nakadomet. Bat kumba ubriu uba nabneng ulong kumtaru kilong kitu kiba nabneng. Ti kumba ngi laklong ya kadur jong ubriu uba nakadomet ngin sa klong ru ya kadur jong ubriu uba nabneng. Kaktien utray. Ringkat bat pi. Kajing pulih nak gospel bakut kat kum Lukas. Ka burong hamil. Hakata kapor u Jisu ulaong. Henry ngaong hapi ki basngap yanga. To i ya ki nong shun jong pi. Batole bha ya kito ki ba isi ya pi. To kerku ya kito ki batim ya pi. Bato duai na kabenta kito kibale to met ya pi. Ladau no thap ya pi na kawei kangap. To pensya ha usa kawei pat. Ladau no kni ya ka sopti jong pi i umat shim ya ka sopti po ru. To ai hau no bapan ai na pi. Bat habau no shim ya ka mar jong pi wat pan shu ya ka. Tule ya kiwei tik kumba pikwa bakiwei kin le lem ya pi. Lada pi e tang ya kibriu ki bai e ya pi. Balai pi dei ban yo jingkerku. Wat ki nong pop ki e ya kito ki bai e ya ki. Lada pi le bha tang ya kito ki bale bha ya pi. Balai pi dei ban yo jingkerku. Wat ki nong pop ki le kumta. Lada pi ai keliang tang ha kito ki ba pikir men bakin siu biang ya pi. Balai pi dei ban yo jingkerku. Wat kinong pop kia ai keliang para nong pop banyo biang katju. To i ya kito ki basyun ya pi batole bahaya ki. To ai keliang bat wat kmi lenti banyo biang. Pin sayo ka bainong ka bakraw. Pin salong ki kun ublay ubahalor tam naba ulong ubabha ya ki bam sngongu bat ki basniu. Te kumta tolong ki ba SNA kumbau pa jong pi ulong ubayasan ay. Wat bishar ya kiwei, bau blay om bishar ya pi. Wat penrem ya kiwei, bau blay om penrem ya pi. To map ya kiwei, baru blay map ya pi. To ay ya kiwei, baru blay ay ya pi. Pinyo ya kajing tau ka bapura, kajing kat ka bapahu. Antenian hakikti jong pi, kat ba kila ban nyam. Da kaju kajinto kabapito ya kiwei ublay unto pat ya pi. Ka gospel jong utray kajinyaro ime. Tay kajing pule kaba suk baban pan pule Henry. Kaba suk ban krenru, kaba suk ban ajinya tu khanaru. Henry kajing pule kaba bahaban le. Kata kada jing pule ka bangi sngo menta ka sngi, na jing pule ka banong kong badru na jing pule jong ka gospel.
kuman pen kemawi pi mentau snem ngi rekhe ya kajing dap shispa snem jong kajing poi jong kineki missionary jong ki salvation missionary shane sipo rikasi jongi but ki bahalor ki ay nga ka kam ban le khendiat ya ka history jong kineki missionary hoat il don shibun ba ki jing tho sapang jong ki Henry wala kataru ngi kwa ban penlengkot shu ban namar baki i bangadai balengkot ta daw ki ong penlengkot kumbalong mame te ngi kwa ban penlengkot shu ya ka history jong kineki missionary ban penlengkot shu ya ki jinja namar ka kot barim ki don ke barben baha te ngimut ban penle haki kenja apps haki kenja social media ka baki khana samla ka ba mangi menta ngidon namar ngimi isu ki beriu ki bab ra ki kot serum seneng Henry ngi i ba ki beriu ki ra ki mobile tengi kwa ban bu e kine ban tensat ikine ki history jong kine ki missionary jungi haki kenja applications ba ki khana samla ki ra ban pule haki mobile jong ki dena kata kadau nga pule shibun ba ki jinja shapang gaji im jong kine ki missionary haoi abaki poison ne hosnem ar hajar khat khandai ar po ar ko masis pa snem ban chua ha khalat ri jong u January ki poi hang nei ha shilong jungi but laong ba hadin lai tayo kine ki khatwe ngut ki phia elade lai group lai kan hun shi kan hun le cha asam shi kan hun le cha raliang shi kan hun ki sa hang nei but ki sedang klem danang ka tin ka thlik klem da tip yano klem da itu itau yano ki sedang ban le ya kita ki kam mission jongki ban lap ya tin jong blay ban ai ka jing lang jing start but ki we ki kam but laong ba kat ba ki yait na ka we ki chaka sha ka we ki chaka ki briu ki shet pet lungo yaki don ru ki ba bantiu yaki nong ka te chendrang pong skat mo namar ki pong dai tu ki kasak bayong ki kasak bali hak tu ki por bon ma ki pong dai ki kasak bayong te ba ki briu ki bantiu ki ben ki yong ka te ga chendrang pong skat mo laong ru ba ha ba ki le jalap shene shetai kamtam laong galon go be jin to baki le cha ko we kisnong baladon ki we ki balang aba kine ki missionary ki le jalap ya tin jong blay hatei sepang ka jindon kam jong ki sacrament ki don kita kiriu kan thei ki ba bentiu yaki kine ki missionary kim sngo salia ya kata hakas ngiu blay babut ki le biang sha kata ka jaka balong ba don we briu bakli yaki haba pila sha bentiu kat tu last Sunday man kas ngi blay baladep kumna piwan biang shene ita ki missionary ki ong ba ngiwan biang namar bengi i ya ketu kebriu ku ba bentiu yangi ngi i ya gitu kebriu ki ba le ben yangi ngatrai gadi kata ka mensim jung kini ki missionary ka jin trace tom jung kini ki missionary ka jing map jung kini ki missionary ka ba pelong ya kene gari kasi jungi ku ba kalong menta kari ka badap da ka jing i kari ka badap da jin sungungu kari ka badap da ka jin tip briu tip blay ku mangi ju ong na ka por sha ka por ngi kan mauru bunsin i padar sngi mai ir ba pli kat bai dang sim kelas ngi shu yong bor ya kene ka jin don kamban map namar me ir dalade ila sha mat ya kine ki jing e ki ba i kandu kat bai dang le jalap ya tin jong blay hang ne ha para shnong ha para thau jungi wat yu khasiru kim salia ki don shibun ki jing shun don ki ba ai bi ru ye tang bai imyap don ki ba le bun ki kam sniu hai Henry imyap but bun sine shi ong ngi map namar ka jing map ka pen i ya ka jing crowd jong pi ka pen i ya ka jing clan jong pi ubriu ba map umdei ubriu ba clan hendei ubriu ba tlot du sa ong hendei ubriu ba map ki briu ki ba map kide ki briu ki ba clan kide ki briu ki ba don bar kide ki briu ki ba start kide ki briu ki ba champang upadar sngi usaj pen shlur yangi hakataka rukom ong pi kalong ka ba sup ba ban clan lagi ni jing map hendei ka long ka ba ban practice na kata-kata tharai ha ka ne ka sngiu try ban nyo ha ka por laj ya ka liturgy ka tin jong blay men ta ka sngi ka khot ka wer yang ngap de pi bangin long kita ki briu ki ba map ki kristan ki ba map ha ka no ka rukom ha ka rukom jong u David kumang yo so ho ching pule ka ban kong mane ha ba u David ula pen lim yo Goliath ta ka tu ka jeri jungu kini ki nong Palestine kila herkrat kila shifting but kipat Israel kila sedang ban yaro yo blay kila sedang ban yaro ya kecing crowd jong David hadu ba kila mut ban pentung CMU na kata kadau usol sim sol
ubi sini ya kene parapa ubi sini kumang ya so kajing pule usun ya David adu kata-kata bang ban peniap hadu ba David berapnar ki hapet baru parlok jungu David ki hapan pet ki hapan ri syakrem namar ba usol rengkat kita sipai jungu kimut ban peniap yau David Henry kumangi so kajing pule ban kong bene kad bau sim sol udang tiap atau sum mo syakadang ro sum syakamon ro sum namar tang syu i David penai bet sebak but sabar jong kata ka yin ka bausa kidon kisipai kibabun bah Henry kia songkor barok Schmidt kia songkor kiyo tiak ngai but ha kata kapor kumang ye ngomene u David u yo rung syak ta ka yin jain jong u sim sol ha kapan peniap yu u otang yau snyu jong u war u sim yau top sum jong u klem peniap mar balai namar ba umap yak ta kajin shun jong usim sol pat kumang yo ngomene ulai chawe pat ulum nau te ulum ayu ngam tip nau tau ulum upertau ang kos im sol ada ngakwa ban penhiar keput ngalala pej uni usum jong me hakti jong ngala wan sim mene me medang yo tia ki sipai jong me da ki hajar ngut ki dang yo tia ada ngakwa ban penyap Henry ngala ban penyap Henry ngam penyap namar ba ngadap ta kajing map kum kata gin kajing im ka ba ngi Kristen ngi khot ngi wer namar ba ulong ubriu ba map ja ayu ha ka history jong kajing e jungi na ka yin ka sem jong u David hi la khayo Jesus Christ la khayo nong penim jong ka perthei la khayo Mesaya na ka yin jong u David balai na ka yin jong u David namar ba ulong ubriu u ba map kane ka long ke ba kong san ha kaching im jungi ka pateng jungi ka yin ka sem jungi kan khut kan suba kan yo jing kerku shu lada ngi ngilong kibriu kibamap dai tang ka pateng jungi ka ban yo ya kajing kerku dai tang ka pateng jungi kibamap ban yo ya kajing e Henry ka pateng ka ban wan ru kan yo ya kajing kerku kata kin ka baja ha kajing im jong David namar ba umap ka pateng jungu pateng la khayo Jisu unong penim jong ka perthei kajing kerku ka bakrau ka gospel ka bangi pule mendak sengi kalong ka ka gospel ka ba maasisya kumuong mane ka ba suk ba ban pule badru ban ai jing kren Henry ka ba ba pat ban le ngios ngo kumno Jisu ong halaki senran wong but map ikinong shun jong pi kane gade jing long Kristen kane gade jing long jong kinong but jong ukris ban bat ban map ikitinong shun jongi hoat kibun ki Kristen ki bale ya kane ngis ngo sorong hadu kata ngi la ban sim ya kanuk sa jong ki babun ki bala jaha kane ka percay pit ya kanuk sa jong tu Graham Stein bawan na po Australia mau bat ki kun jong ki sya penyap kalok cu ka edit stain ka lek kumno ha ka jaka ban ong pila penyap yo lo chong lek cepat dok klem lek kumta penban kemap ikitu ki balek dusmon yo lok jong ka bat ikun jong ka bat kasnaya ke hospital ha ka kerteng jong ki long ka jing kerku ka bakrau pi mau snem ar hajar pra hapo kandamal ya ketu ka sister ke ba kine ki Hindu ki erang Hindu kumno kile bi ijot yaka hadin kata ki penyap lengkut yaka sodong ketu kusnong mat hadin kata ki penyap yaka mat ka kbi jong ketu ka sister kamap yu tu briu ba penyap yak tu ka kun jong ka ya ka sister balam ni dang makamap ko ong yu wan no shi jungi pi de yu kun jonga wan uni Hindu ba penyap yak tu ka sister udon hakere lamenta ulong kumukun jong ketu ka kemi jong ketu ka sister ka basya penyap ka basya lebe ijot ngila ban kren shibun shepang kiwe Henry ngihaban puson nila di hatu ngalong Kristen ba map hatu ngalong Kristen ka ba map kataking ka badon kam kataking ka try ka ba Jisu kali terji ka kwa ingab le pi ban le mendak sengi hakacaka bangin penyiar keput hakacaka ka bangin mo
ngin peniap ik tu ki nong shun jungi uji su ong nga bat yapi mentak sengi to map ngakan mau porsti haba ki nong shun haba ki nong tu ki wan support youth center mo nong tu ki wan youth center ban ot yakite ki pipe SC jungi ban ot yakite ki wire jong ke LCD jungi ste sabar ngia ki sedang met hera marwai mauid ban kawang Henry don ki ba ong balai mitu aku cakap pan kawang mau kelipan ban balai mitu balai mitu tu nong tu upet uklem jubab upet no tengah terai kedai kata ke jinglong Kristen jungi aku cakap ingin penhiar keput ingin keli kidak babha balai mitu metngan ne ada metngan wan ingin ai jinbam nya me ngatrai kedai kata ke jinglong jungi Kristen kadai kata ke bau jisu kwa enga bat jepi mengin penhiar keput gitu ki balek benyengi mengin penhiar keput ya gitu ki balek sniwingi ki nong shun jungi weu sadhu kerbau dang duai harut jong kapung kerbau dong duai harut jong kapung udang puson bah bat habau puson ui kenyang lor tham keba la jangam jelop ha kapung namar bah kapar hawe uding ubarit bah dene sadhu ulik kem yaka bu yaka hareng kau bat habau kem usak kentha mat bu yaka hang tu uduai biang rin siporu pek biang ui bak deng yang latam kalap poi biang site sapung ulek lek biang keju ra yaka sak kentha sausin sansin drusin nyosin weu perlok ju baduai lang tau yu i pek yu ong ko sadhu metemela kale sisa mela bicisha haba mela sak kentha katusin bali melik pelait si pelait yak tu kenyang latam na wa napung memti se ka jinglong jong kenyang lar tham kalong kumta ban kentha kata ka jinglong jong nyang lar tham jinglong ke basniu ban kentha ki breu memti priya kata utau sadu juba buong hoit ngatip ya kata ka jinglong jong kenyang lar tham kalong ban kentha ya kitu ki babat ya ka Henry ka jinglong jong apat ban pelaj im ban map ya jing kentha jong ka kalong ke ka story ka basngau ternat ba ka jinglong jong kinong shun kalong ban shun nya pi ban kan tha ya pi Henry ka jinglong jungi Kristen pat ban map ban pelaj im kumbau jisu le buat halor geding penah kinong shun ju kila sanar penai u gi bentiu yu ki sum yu do sum ki panpong dak pasken sya Henry hajrong ding penah wong ko pa tu map iki namar bakim semtip ya ka bakile nak kedau namar kata ke jinglong jong jisu ban map bat ban ik pat mentak sengiu khot uwer hinga bat ya piru bangin map ngin ik ekinong shun jungi en yoro yu Yesus Kristus junam la junam amen dongin yeyang pat ngin play la jingej way
in yad wai ublay ukpa jungi ubalapan pau yala kajing e yangi klem da thau shu habau pa yalau kun ban pen em yangi Nam tau pau khu jungi bishop jungi kilingdo ba ki kat ki jungi ba ka chingi jungi kila bani kunhun lombrot kendup ya lam ki ban tre klem sung than bat bani sha ya ka jingduna jungi ban ban ma bi da kam sim ba keloj ya kitu ba pen sha ya ki to ngi kerpa yu try Patrai tu seskor kajing kerpat jungi nam ta ka ni krempe kristan jungi bangin mi na ka jing le nyam sngi u try da ka jing ko jing mot bas kem ban ma da kam sim ba keloj ban le ka bala tang ya ke ka ba pha to ngi kerpa yu try Patrai tu seskor kajing duai jungi Nam tai wei pai wei yangi banginda ta ka ba duai khnang nam ta tu ki bales ni yangi kila ba bha tam ban yo ka jing khlan ban ma ya ki to ngi kerpa di try Patrai tu seskor kajing duai jungi nam ta tu ki yeng sam kishnang ki ba ya ka ja nge parama ki ban kin dup su thu kum no ka jing sun kan penjat ya ka jing em kristan jungi to ngi kerpa di try Patrai tu seskor kajing kerpat jungi Nam ta ki priu bat mir ki yap pau try undum ai jing shai lem bat ka bor man ma bia ki nong shun kum ta mengendup lin ti ya ki sha ka jing em to ngi kerpa di try Patrai tu seskor kajing kerpat jungi Ngidwai naga bentai ki papang ki bashitom kamtam e naga bentai sambors imyong bagi ying sem kinyo ijing kwa jingkia ngidwai ro naga bentai I bala lengdo ibadana pedeng ka jinstom ba inyo i ka jingko jingkia ngidwai ro naga bentai ka jingko jingkia jong ka ying ka sem jong I Christina Dhar ngidwai sa jisin naga bentai I kong eniga rani ibarke singi kha jong I Doing kerpat yau try, a try to say score using kerpat jungi. Kokpa ukun jong me ulayap halor gading pena, da kabaduai na kabenta kinong shun jong u. Do yarap bangin map da ka mensim bakaluit bor. Kumta bandub yasriem yau kun jong me kat bala. But banwat ya kajing kemen jong kajing map. Ngipan ya kane da ukres utrai jongi. Amen.
do yadwai kumen ku para ba jing knya junga ba jong pi kalong ba priang hun nak mal bleu pa badun bor baro try yang jing knya na ti jong pi na ka bisa kok pa ngi wan ra ha me kine ki jin terwa jungi to priang ye ki ba to ai ba ka jing ye ki breu baro kan long ka jin terwa jungi ye me man ka sngi ngi pan ye ka ne dau kris utrai jungi amen utrai undon rengkat bat pi rengkat bat biru to ken tiu laki donut ni ken tiu yaki sha utrai dongin ai ngu yo try ken radu blei jongi ka shobat kade kok pa ko blei badon bor bat bam cukut ngile ba banai ngu ye me bor haki jaka baro hadu kata ka krau ka jin i jong me ba mela ai lau kun ban sius pa yangi ula kala uwe tikum mangi tang ba klem pop ei da ka jin ko ngu jung ula pen yo biang hangi ya ka jin em ka bangi ladu namar ka jin bam ko ngu jongi me i yangi ha namar bau men sim ula shon yala kadur haki donut jongi tena mahar kata ngia so bat ki angelem bat ki riu kuit haka jin ruai burom jongki Shisha melong ubo kuit kutrai ka tmei jong ka jing kuit baro namar ka tangi karpal yemi to pen kuit pen kantang ikini ki jing terwa jongi da ka bapha yo man sim jong me kum ka jer halor jongki bakin dup kalalong yangi ka met bat ka snam jong utrai jongi u Jesu Christ ha ka por baladino yu badala ka mon sngo bha ula priang ye ka jing sha shitom ula shim yaw kupu pada kebai ngu yeme ula kedia ye u badula ai u halaki sendran u ong do shim bato bam na kanepi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ben IT na ka benta jong pi Hagaju karu ko mandala laya bam ula shimi ka kuri bada ka ba aingu biang yeme ula ai ka halaki sendran uong do shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban penmi na ka benta jong pi ba jong ki babun ya ka ban map di kipop tule ya kane ban ken mau yanga Kajin maya jong kajin nye.
Namar kata ngi bapen mentai gajing yap gajing mi pan jung u. Ngi terwa me ko trai ok pu jong gajing em ba ga kuri jong gajing pen em. Ngi dai ngu ai dem namar mele nyo yengi ki babit ban ye ngakmat jong me bad ban shakri ye me. Da ka bas ngowrit ngi karpat ye me. Bangi ki bayo benta ha ka met bat kasnam ukres. Ngin long ki bapen yat ali ka way daw men sim ba koy. To ka mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka perthei. Bat to penjanai ka ha gajing ye. Ringkat baru Francis ukpa bakhoy jungi u Victor Bishop jungi bat baro kilingdo. Dokan maulem ru ye ki men ki parashin rang bat kentei ki balayo thia da ka ba kermen ye kijing mi pat. Bar ya baro ki bala klat no ha kijing isin e jung me. Do pediang ye ki sha kijing shai ka khmat jung me. Do isne yingi baro ngi karpat ye me. Kenang barangkat bat kamaria the soti bakhoy ka mi jong ublei. U Joseph bakhoy ukurim jong ka. Ki apostol bakhoy Bat baro kiri kuit ki balak pen semua bahaya me pateng la pateng. Ngindub long ki babit banyo bantalem hakajing imbam jukut. Ban ngin yaro bat pendon burom me. Da u kun jong me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u. Kan long ha me u blei upa badon bor. Hakajing long kawe jong u men simba kuit. Baro kaburom bat kajing yaro. Junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang ngi donong pen iem, bat kumbala hikai ngi deketin blai ngi nut ban ong. Kupajong ngi ubahatne, kalong kabakui kagerteng jong me, karuan kahima jong me. Kalong kamon jong me, agak kendo kumbahat ne. O ay hangi menta kajet bam jongi, kahala kasih. Bato mabyangi agi rengkang jongi, kumbangi rungi ma. Yangi bales new yangi Kadwan yalam yangi Shaka jing and joy Enredo bella yangi Nakabasmil Gopalay yangi kerpar kutray nagijing snew baro Haga jing spon jong me to a jing suk jing san ha kis ngi jongi Knang badaga jing rap jing snei jong me ngin like borobor na kapop Bat ngin yo jing ya dana ge jing jenjar baro Kat bang idang ap kmelenti ya ge jing kermen bakuy Bat ge jing wan pat jong nong peniem jong i u Jesu Christ Namar ka jong me lo kahima Kajong mega borbat kaurong Junom la junom Kotra Jesu Christ me bolong ki apostol jong me Kajing suk ngai happy Kajing suk jong nga ai happy Wat beji ki pop jongi Henry ye kajing e jong kabalang jong me Badha kajing subun jong me To ai hakai kajing suk berkajingnya teli kawai kum kamon jong me Mame ubay imbar basan syar junom la junom. Amen. Kajing suku terai kendon borobor ringkat bat pi. Ringkat bat pi. To ini ya teruai kedak kajing suk iwe pat. Kajing suk bat pi. Say
Hakmi ukun lang brod jong ublay. Hakmi ubakit no ekipop jong kapertay. Suk itu kebala kot chika jing kawai jong ukun lang brod. Kukan rad long jong hop men rung rung yi jong ha. Rei shuang nakaktin kam sim jong kan sakya hi. Keslam Chris kan mi shan jing imbang jong.
ngin ya duai ko kpau bahab neng ai bakayu kharis ka bangila le niam kan ai bor yangi ban iki breu baro bat kum ban map kumba me bat me map iki ngi panya kane dau kris utrai jungi utrai undon ringkat bat pi ublei beden borboro on kerkuye pi ka ying ka sem jong pi bar ya ka jintumu babaha jong pi baro ukpa baru kun bat umen sim bakoi to yelai suk kamas kalawai ni semua ya ublei Kau berop ngelong aku pa pada aku dan mesti makoi. Kau dan nur bakoi tamu Yesus. Kau Maria kau naya Rabi Kristan. Bertemu pa aku mesti makoi. Dan ya Roh Yesus Kristus.